Kaseng Voice of the People Party VPP kalasari kanam job high election Khasihil Autonomous District Council KHADC Knieh kaseng rulum Badangshen kala job hadu kat Tylli constituency ka VPP kala Pynliem Lyndang ki kat Ngut ki sitting MDC kata ba penyai sing CEM obadai CEM ba PNCM deputy CEM badang chu i shen oba lam prang bla charman ba rang kensai karbuki ba lambor malnyang kakong Magdalene Maulong ba Tebor lang patau ba Fantin Jela kadong ba rangkat lendam ba jambor war ba uba karnes so syang ya limno haki kertong ka VPP ka VPP kabalayalam du UMLA ka nongkrem ba Arden Miller ba Saimot kalatam ya siteng ya kejing don pat bantau ka executive committee batamai hapo ka KHDC ki constituency ki ba ka VPP kala khor kejing job kilong kumne ka nongkrem constituency laimung khra jayau mau khar mau tharrashan nongstoin sorengkham mau khnrau no thamai mau plang dingye mau lai melim mau kruat umroi umsning mau hati batlang kerdam declared Shri Shemborlang Raja the voice of the people who have been duly elected from the said constituency to be a member of the Khasihil Autonomous District Council, and that including the granted to him this certificate of election. Begins on 29 February 2020. Mlele. Snow kumna ka result. Ai ngo yo blai, bagi kinong song jong kinong tumai constituency, bagi snow thu hai banyeng nang ni syakmat. Di kani ka jingjob jong pait ba, bat ka jing trai sitom jong kinong elam ki jong ka Voice of the People Party, bagi yo ban khet uni so ka jingjob. Kublai sibon. Kay ka jing ai kublai le se ka sur jong pi jong pait ba. Ka ba ko ba nang yo pait ba. Pait ba ka dei bangin nyai ne nang ni syakmat kani dei ta ka jing sedang. Ini long kumni, ini yai bet yang ka hok kerti ke jongi, bat nang ni syakmat yen setrai ki kam ki pangilek ki pait ba. kadar kinai konstituency bag VPP kampoi syak thong kai ka pidan ban ai min sim lam ikwe per kertong bat Judai bentuk mensim, ki pait ba nong snong hi, kin sai ka bha ka bai dei, bat nang ni syakmat jing kentu ka jonga ki wei ru kalong ba. Ini yang scam ba ya ka nong rim jong ka Voice of the People Party, bat nang ni syakmat nginang yai trai sitom ya ka ai ka ba ngindai ban le nang ni syakmat mo. Do kublai sibon, congratulations. Kerana ini kita buat bagaimana bangin pendapat hukum di jumlah di jogi ya for election. Kay pada ka kubur ka PI set ba lese ka jing Padang. Nakala na jonga, nakala na sa Voice of the People Party, ay ay kung jay pa ito kasan sa malay, pa tunjo na ito yung ay kasan. Nakala na jonga party ay kita ng dati para di. Blessibon. Congratulations.